Kubli bibro bape ya kani ke channel jonga tulong tuman bat nganga sultanat borbor bandan ban pen khi ya kata ke jingmut jing perkhat hanga bakumnu bak jing im ke jung ya kani perthei gide ban ya ha kata ke jing im ke bapen I hangi ke jing sungulem kadon na em kata ke jingmut apiru habapia helenti hasingking habai pipet ya ke jing im jong ki wei piju kan maun em ya ke jing long la jong ru kalong kumaki ki bakamai ki batri system ki baperkhat na ke benta ke yeng ke sem ki baperkhat na ke benta kalong yeng long sem kumno ban pen I ya kata ke jing tre bangide ban im hok hakni ke perthei namar ke jing im hanik perthei ngimla bang ginchu im sok dakaba shongkalang ti dakaba ngishu yeng dakaba ngishu kren kan chulong henring hap tre shitam ni happen ki dala kiti kijat ni happen wan hakata ke jingmut ke jing perkhat ke babha hangi kat bangi dang he dang san ngide ban kan mau ya kini ke jing im nalade bakumno ngi he ngi san ngi im hakane ke perthei da ke jing penyat ke jong uble ngide ban pet ya kata ke nuksa jong kilong keme jong kilong kpa kumno ki tristam nak benta jongi bat kumno ngi he ngi san ni jukan maun em ban ai buram bila ki kimi ki kpa hamba ki wan phai heyeng ki pet I ya kata ke jing that kadur khamat kabab ki perkhat na ke benta ki khun ki kti ki ju I ne em ya ke jing kemen jong ki haba ki wan hayeng ki wan ra yala kata ka kamai ka kaji ki pendap ki penbiang la ki khun ki kti kumta haba ngapet ya ke jing im ke bamenta ngakan mau ya ke jing im la jong ru ba ngalong kumaki bang ha perkhat ya ka jing tre shitam wala idan ita isap ipang jongaru ngahap pen I bat kakam bang hap le bat ngi isha ta ka jingai e ke jong uble kam le no e bat kum juru ka perthei ka bamenta ka lahiran pelat ka jinjar banyo ki kam ki jam wala ki don napdeng ki long yeng ki long sem ki kan thei ki khna samla ki ba lapas ki kerdan ki la don kata ka jing ka kerdan ke jong ki don ki balap yo ya ta ka kerdan jong ki balap pas graduate ki lapas ke BA Henry Kim yo kam ki jam ki hapai ha madan madia ki happen I ya kata jing duna halayeng halasem kamlong ka basuk ban shu kenno ba ki penwit ya kayat kayeng ni ki pen I ya kata ke jing le ke jong ki nagin de ban perkhat kumta ngide ban pet la ki khmat ke babha ha ke jing tre stam ke jong ki bat kum ju ru abangi pet ya ki briu ki badon ki ba em kim im kum manga mapi ki ba im ha ke jing im ke ba pen I ya kata ke jing pau bahap that ila jong bahap pen I ya kata ka ke jing tre shutam ke jong ki ha surok halenti hasingking ombanga ben ne ombanga kho ya ki badon ki ba em henry kiru ki dan la ka jong ke jing ai ke jong uble ki im suk ki im san nakiru ngide ban sngulem namar ngi hap im hakani ke perthei bangini im mar keliang ngide bandan kam ya ki barit ki bakrau ru bangi nyalong ka wei bat nganchu pen I ka wei
kejing keren hanga kabanga stonat ban puli nak ketien ke jong ublei man ngidang long ki batolot ni hap jan borobor sha ublei bangi long ki nong pop kanang bangin laj nakikam ki bamman nakikam ki basniu kanang bangin yo shisha kata ke jingkurku ke jong ublei ba ai hanga hapi habang im hakani ke perthei nakasam ke baningkong ke baong uba hok pat uba man suk uta ubriu ubam ju sngap ya ke jing ai but kiriu bamman ubam ju ya shang hakilinti kinong pop ubam ju ya shong lang pat kiba ben briu henrei usngu bha ya ka an utrai upuson ya ka an jong usnya sngi ulongkum uding ubalatung harut ki puat wa usai so habadei ka ayam bat kisla jong u kim jutolor kat kaba ule kaman bha kiriu bamman kimlong kumta kilongkum kistaj bakenting kal era kumta kiriu bamman kin om shan ha ka jing bishar limne kinong pop ha ka jing kendo kibahok naba utrai usumar it ya kibahok henre ya kirukam im kiriu bamman open rem tungiru berobor ngunung pen iya kata ke jing syak pandem khmat ublei hakani ke perthei kat gibang gidang ya gidang im gidang la ban ring bensin tungin duai sya ublei ba un pelat yang ina ke jing im ke basniu na ke jing mut jing perkhat ke basniu khanang bangin yo ya kata ke jing im ke jing it mar kliang hangi ki para brio bat ki pat ki jong ublei shibun ya pi baro